thung thied ki, u ïa riti ïa la ma ïong ïa u to sa. Ka jingsngewsih ki issue kam ki issue ïong ka jia ko ïa ka. Nto i ki don pat ko ïa ka mi ro. To u man be a responsible citizen. Hynrei yn u play politics ïa ka jia. Nga jong ong ïa le, u pa ka le politics to wan ïa le u ar ha u mi to ïa le u ka Jowai ka jia ko ka Jowai no. U wan u to fu ni da ïa le ko sa u to ïa le u ka jia ko bi nong tong tong ni. Ai ni mesti, pas ni mesti ni te ni nga. I am your urban minister. Nga ym shakri ba ka constituency, nga shakri ka state baroh kawei. Ka problem to ki ka solve across the table, to ha sur ïa la ka ma ïong. Ki juk to poi to ki mi kam tu te ki jadi ki. Em ba ka ïoh kuno mi kmar u khynnah u dang sting ïa ki liang baroh. Pynkhih klam ki sorkar baroh kawei. Ne mynta ka government bi kwah ki. Te phi ka mi betul to ïoh ka ïa ki PHE scheme ka ka man khana ki. Da man ko pat ki urban, pat ki rural is under discussion. Hane chim ka bor ba to kam te ïa to do. Ïa ïam rem ki khon ïa nga to ka chong man ai bai. Ïa ïa pa ïa ka extend to ko man ai bai se se no ka ïa to. Dang du thiah ka man ka mung ra um me ka Jowai. Tau ka man da ko scheme ko rim. Ha kini ki tiaw ko dep kam ka ong tari kong pynmu ba ïa nga Chief Minister, ïa bi mi ka khubor. Dang ïa chen u Urban Union Minister u MoS ba nga Chief Minister ïa klam ïa ka am scheme ko klam bini ïa ti. Ha 495 klur proposal ka kam man ruh state. Da dep ban ïoh ka pat ki daw bu ïa ka Jowai sngewthuh ïa u ban ïa u PHE minister ïa sam tok sra ïa minister. Em kam ïa ko ïa bini ka tum si ïa ïa. Hanei rum kum minister ïa u to wan ka te ïa u pyrkhat dei ba 112 klur de sanction ïa ka Tura ïa ka William Nagar lamba kam ruh. Hanei 495 klur dang kre ka man hei wan u phai ha ka mini town. Te ko wi man ka Jowai ka Nongstoiñ wara hakma kam kre ïa. To buh ka jingkyrpad ïa kam di nongshong shnong ka to siwar wi. Man ka buh ïa cha. Burom ïa ka sorkar burom ïa ka kini burom. Hanei paidbah bun sien ïa wi ïa wi u leh wi ki wi paid ki wi leh sorkar. Ka tam ka um ko paid um ko trau kan ko trau. Um ko um ko trau ban ko trau. Te ko phrase tu use ko start tu long ba ïa wi. Te nga mi ong ïa wi ni le ni wa ka minister ka MLA ko na te. Em ko full support ïa ka wan wan ko problem ko phi face ki kam ka Jowai constituency. Wan ïa ka thaw ka jia ka daw ïoh i. Suki suki daw ïoh daw ïoh. I em i ka positive thinking. Ym em i ka negative thinking. I leh ka MLA warim mi yu leh. I leh ku noh i ki phi ka kam ram yu leh ka kam existing MLA. We are here not to fight for each other. We are here to improve each other. Em ko i leh ko ma lo yu ko am ka. I wan ym ïoh ma la to ma wa la ym leh. I wan ym ïoh ma wa la to the next MLA to do. The duty of the politician to do whatever remaining work in every constituency. Te to ka kam nang kam no wi kman. I nong jied ïa ni ai. I nong jied ïa i dai pa no wi kman. I jied ïa to no wi ïa neng tai. Nga jong bru nga nong dep. I leh ma bun ko lam personal ni politics. I nang tu ba ni. Oh, I don't have to throw a stone on every dog who bark me. Otherwise, I won't be able to complete my destination. U leader u bun kam u ïoh por ïa klam to sa. Empty vessel make more noise. To MLA ïoh ïoh kreh rom ma, kreh stom ma ko si ïoh ki. Ka Jowai ko start kam to pyndar u sen minimum ai ka lei term. Em ko confident ki pa ka. Dang ïoh bi. Te man wei sa ka mission ki nga wei ïoh leh ka Jowai ka mission ko na ni. Kwah ha term ba wan to ïoh man ka one of the best town in the whole country. Te to ka challenge ki nga mission ki nga ni.